ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Kinong shed jasngi hagi school baper jongga jala ki badan hapo ka Shatri jongga Union of Cook Cum Helpers. PM Poshan Meghalaya kila berngem ban senge no ka jing shed jasngi na kabenta ki khana school. Lada ka sorkar jala kam siu tista ya ka bainong ka bakideban yo manla ubnai. Nalor baka jing yo tulop kalong ka baduna ba hadu kata-kata. Katkum ka jing yatu jongga President ka Union ka kong Banalis im. Kinong shed jasngi kiyo jing siu arajar haka shibnai. Kata khatway spa tengka bala siu da ka sorkar jala bat khandai spa tengka na ka sorkar pedeng. Shushu kalau ong baka jing bum siu tista jong ka sorkar ya ka bainong. Kalau bu jing ya kinong shed jasngi nalor bakiyo ya ka jing siu ka barit ka batang shiphau benai. Ha ka kerteng jong ki Cook Cum Helper mo PM Poshan Street Meghalaya hi brok away. Hidon kane ka khubor ban kren hang ni namar ba kum kanong yalam kum kinong kitkam jong ki nong shed ja school jong ki school ba pher ki badon na ka Street Meghalaya. Hidon kane ka khubor ban penpriang shabaro ki para nong shed ja school bat kham tam sha ka sorkar ha ka baningkom ba nakaliang jong ka sorkar mo kalakular hi ban siu ya ka onarium henry bunai henry hadu mentahi ka sorkar ka klem siu yang hi ya kane ke henry bunai kadang ai ngi tang lai bunai na kane ka daw kum kinong yalam ngidon ka jing sngeu khia ka bakrau hadu kata ha ka ba ka bainong jongi kum kiko lani kinong shed ja school jong ka jala Meghalaya ka bangi dei hak banyo ngi klem yo namar balei ba ka sorkar ka klem pendep ban siu yangi mohon riu bunai mentang ila treya ka kam man la ka sngi ngimi na yeng ban lechet ikija school ban ai ba mi ki khana ban tre man ka sngi rei kat ba ka sorkar kum ba ka kular ka klem le ingi na kata kadaw ngi don ka jins ngau khia ka bajur hadu kata ba balei yangi kinong shed ja school nalor ba ka jing siu kolong ka baduna ka barit hadu kata henrei ka sorkar ka klem shimkhia ka klem nyeukur yangi kinong shed ja school jong ka street hibro ka way halor kane kanong rim mo na kaliang jongi kinong yalam kinong kitkam ki ba khmat ngi karpat ya ka sorkar jillahi bakan long ka sorkar ka bakloi ban yarab ingi kinong shed ja school jong ka state namar lada kile yangi kumne ngatharai bangin nomyo ika pisa mo haki jaka kiba mangi tre ngi nyo ya ka bainong jongi hinre ngi klem yo kadan pat ka jingthut na ka banta jongi kinong shed ja school bat sa ka way da ka jiam jurlang jong baro kinong shed ja school jong ka Street Meghalaya hi lada ka sorkar ka nomsiu ya kane ka bainong jongi hapo jong une ubnai Oktober ngila sium ya kane ka sinjam banyarai ba ngin sange no ban shed ja haki school namar balei ka daw kolong balada ngile shed ja man ka sngi haki school ka penduk pat yangi kinong shed ja school ka penduk ba mi ki khun jongi namar ngi sumi na yeng ile shed ja ndre ka bainong ngi klem yo ka pisa ngi klem yo tigin psa de ki khun ki kti jongi ya ka jingdon kam jongi kumta ngi larai da ka wei ka jingmut ba nakaliang ka Union of Cook Cum Helper lada ka sorkar ka nom siu dep no ingi ya kine ki benai ki bangi la dep tre ngi larai bangin sange ban let shed ja sha ki school tat anda ka sorkar kan siu yang hi ya kane ka bainong ka bakadei ban siu ngin sapteng biang ya ka jing shed ja ha ka jelahi bro ka wei nangta hidan kane ka jingkan pat mo nakaliang ka sorkar bat kum juru sha prime minister no jongi Narendra Modi ha ka bangi la de ban pha ya ka jingtho asai ba in mairu na ka liang jong ka central mo bakin penkiu ya kane ka onarium jongi kumbangi la de pha ai ka jingtho rei hadu menta na ka liang ka central mo ka klem le ai ka klem patiawi ya kine ki jingtho jongi ki bangi la de ban pha te da kane ka khubor ngi karpat shau chief minister jongi ba un penkren lem shau prime minister on sneu thu lem ya ka jing ka jing khia ka jing shon jongi kinong shed ja school halor ka jing siu ka bariat nangta ki panthot saya kar kom siu na ka banta ka bainong jongi ko kum ki kok
hapo ka jelahi berok away nang tanga don kene kamat ha ka ban ba na kaliang jungi kikok hadu menta ngilala basibun kikok ki klempoi pisa shaka account number jongki na mo shaka account jongki balai ngim tip ni persyang ban budin handrai ngilap babun bha kikok khamtam sikte ki than jong ka themri boy jongi ilap ba kikok ki klem yo pisa sha account number ka pisa ka poi sha ka account jongki school ka poi sha ka account jongki head mo jongki head jong ka school tip na ka ei ka daw ngim tip handrai ya ka ne rung idon ka jin sokhia ka bajur hadu kata balai kikok kim don hok banyo ya ko pisa la ne ka bainong ha account la jong mangi padengi yo ki wei ki parakok paranong shet ki klemyo ya ka pisa ha ka account jongki te badah ka ju ka poro ngakar pat mo na kaliang kinong hikai khamtam ki badai pet yangi ki head jong ki school ba pher ki badon hapo ka state Meghalaya hi bro ka wei lang ba ki district ba pher bakin ya trailang bangi kinong shed ja school da ka bakin nomdan kano ka jing pan lane ka jing hukum lane ba kin kata ya ka jing pan jing krisyan jungi da ka jing trailang jong kinong hikai ngin sa suthu mo lada ki kloi ban ya trailang bangi klempep ka kam jungi kan ya shakmat teladangi kinong shed ja school jong ka state Meghalaya bro ka wei lang ba ki district ba pher ladangi shim ya kane ka rai ka senjam ban sange shedja ngakar pat bada kane ka khubor sha kinong hikai lane ki head jong school bakin nomdan kano ka jing ong ya kinong shed ja school lane ka jing pha jubori ki ban shed ja school namar bangi idei bandon kata ka jing yatli ka jing ka jing trailang ka wei kum ki ko kam helper hapo ka state Meghalaya keda kane ka khubor ngi pen bana shi kinong hikai bakin ai ka jing trailang bakin nom keno ya ki kok bakin nom mat sherja na ne kin le tam la ne kin ong kumno ro mo namar bala da kim yo ya kane ka khubor bunsin ki nong hikai la ne kinong sherja school ki krentam ki le tam ki keno ya ki kok da ki lai pheu jai te da kane ka khubor ngi kerpat ikinong hikai bakin yarab lem yangi bakin sneu thu lem ya ka khia ka shon jungi kinong sherja school jong ka state Meghalaya hi brok wei bat lengba ki district ki bangi don hapo ka state tena kaliang jonga mo adon kine ki khubor ki bang kren hangne na ko banta jongi ki kok kam helper jong ka Ribhoi district yakine ki live nai ke dei na du April May June mo ngidang yo hendrai ko basa kalong na du July August September hadu menta ki 4 siu mo hendrai kat kum ka jingong jongki bangila de ban yakren ki ongin siu bej baro hendriu benai ndala poi ka pisa pade poi tang lai benai mo te kane ken ka pen ka pendiau ka pen sosi khamta mingi kinong pej ya kine ki paranong shed school jong ka state Meghalaya lada ka sarkar kale kumne ingi da ingin bam mo nalor baga jing siu kariet palat reisa ka jing siu ru ki klem IT kna ingi tingi don em ka jing siu khia nalor ba ngi hap shat man ka sngi hami na yeng ajaka bangin yo ban lej bela ngi nom yo shu telada ka sarkar kadang le kumne kadang bat sibat bat pen sakut i ka bainong klempep ngin hap sange ban shet ja ngin hap lej bela no shawei mo ban pen imbam ya ka yeng ka sem ya ki khun ki kti jongi kane ka de haga shibanai ya mentamo hadin ba ka sarkar kalak kular kumto nadu benai Disember mo khasan tarik Disember ajar arpuar kalapan bena pajba bakan penkiu ko onarium jungi na ka shispa tengka baka sarkar Meghalaya ka siu mentakan ai 1000 tengka kan long khatwei spa mo khatwei spa tengka shibanai na ka sarkar Meghalaya bana central pade hadu mentangi dang yo khandai spa tengka kumta ka long 1000 tengka mo na ka central bana ka state Meghalaya tingi dang yo 1000 tengka nalor kataru ha ka shisnem don khat ar banai hendrai kidang siungi tang shipheu banai ha ka shisnem mo ha ka shisnem te government si palipino ni abana shuti mangite ba bana jalu dizamo ko jalu ikhna ke shuti ede yo bi me banka mali se jas school ya ta ni bana ke dan ni juna mana ni union ba government si Niladon ke jing dawa mo na kaliang jongi ha prime minister nang ta shau chief minister ro jong ka state ba ya ki de ki khat ar banai ki badon ha ka shisnem
mentah si katang yo si pheu banai tena kaliang jong ka union ni lalej bandawa na ka sarkar batkin haban siwi ngi baro khat ar banai namar baya kinong hikai ro ki siwi kimdon school kidong hikai ro ni ro ngi klem shetja kinong hikai ro ki klem le hikai school henre ki yo hi kumba ki yo baro khat ar banai tena kaliang jong ngi la dep dawa ka nemo na ka sarkar bakan haban siwi ngi baro khat ar banai ki badon ha ka shisnem em hadu mentahi ya kane ngim padon ban na kaliang jongi karibhoi ngila persang hi bania keren kato kane teli ki school mo ya kata namar ba kapisa kapas kasiu ko sarkar kathot bha mo mentale kala khambiang han rei ki por mansua teng haga shisnem yo tang shisin haga shisnem yo tang arsin naga shiphe banai ro ngidang shaot bej mo kam jupoi tikna kapisa tingla persang bania keren ki school jongi han rei ki ongim la namar ka bainong jongphi ka wan na ka sarkar mo amdei bahab siu na kinong hikai na ka school ne na ki subuh ki mission na ki parish prish kumto ki ong bakim dei ka kamram jongi ban siu ka bisa jong phila siu na sarkar la poi sha ka numbar tingim la ban siu kata ki don ki school bo ong kata ka jingta ai ki khana tangi la tip ba ka khata himo namar ba ki khana ki lamlin ban bam hi ka ja mo ki lamlin ban bam ki la khmi lenti hi bangin ai ka ja kum bangi ju ai henreng yim ban se pade lada ki khana ho oj ni yeki ngi burom yeki ngi skeu kum ki khun la jong yeki khana school haga jing shisha ngi nompu aban panthot yeki khana bakin bam mo bakin du bam ye kaja rei tang na kadaw baka sarkar kam sngu thu ye ka jing trash tom jongi kam tiap ya ka e ka ba mangi ki nong shet school ka kamram jongi ka khia do kata tena kata kadaw ngimban se ba ngin pendu bam ye ki khana motat anda ka sarkar ka sngu thu kan su thu bat kan ong ba kamlong ba ki khana kin du bam mo ha ki school jongki ta kamut ba kan su thu ingi bat kan siu ye ke e ka ba ka kular tangi ro ngin sapteng ken hang ta kidon ni ki ba bela extra mon mar ni ha bela na mar la dang sukmi lenti na ka bainong nong shet ngathrai nginam la ban pen im jawat ye ki khun ro te kamut ba hagitu por mo shwa ba hadin bangila dep shetja man step tela tib bedang step la lej shetja ka shetja dala wai pade kidon ki batrai kenta kidngi kumangi ngi abdukan mo nang ta kidon pade ki ba pha tre extra school ki siu extra kata kadega ji jongi ke kendo jungi but do chief minister chief secretary but minister ki bai ro director commissioner division jumpa ki ay tangkan ni ba ka sarkar kam dan pisa kebab sarkar kam dan pisa bansi taga jingkali ke ibu hi ba mereka sarkar jalla kam dan pisa maka bahaba kan ni PM portion scheme kade ban sangat rekam hajala mekhale kadaw balai ni ke on dawa ban sangat nak namar ka pen kerdo pen longduk nongkrong ya ki kuk baro kata ki jiba kabar pat kadan penne kena ya keren bo director jong ka diesel ya keren euro uang ba kadan ka jing ka ministry jong ka education PM portion sel ba ka finance ka kipen ban no ka komsip te kadan ka technical part nya ka finance tagi ong ba tagadaw aslam ndai gi ong gani ka dai a portion tam benta ka PM portion kadan te kam dai ban pa ba kadan ka jing duna kadang ke juduna mendai na ministry mendai dai na ka finance department ne ba jong sarkar jalla ta kata gila bo ka jeng ka deadline bangim ban se ban him shim ya kane ka sinjam bangin penbaj ya kane ka system kom save bangim la ban tangan menta teman ngin saja shim system se kisan sne man kata tegi karpa ban penbaj no ne ka system jong finance department pandai na marga bha jong sarkar jalla kadai shipho ndai phewat naga sarkar India taladaga mlawan penbaj nang ne kamdam jingmot ro ba government of Meghalaya kan ong bagi paj ya kinong sangshno makin dia biang kendam kamentoi ro ngindar sarkar jala Meghalaya haba tang ye gi breulah jong tingi ni kinong sangshno kandan mensie manyeram ban ong bakandan ka jing pendan kam baklai ka pisa ya kata ngimdon ka sabot ban pijia ndai ngis ngau tho gor kom trai kam ba ka ministry jong ka education ka kren sai ba deban pelaj pisa quarterly te hangni hajalla pat menta ka dei ka second quarter kidang yo dangga first installment te na ta ka daw ka suba ngi suba ba kadan ka jing pendan kam bakala pisa
Ni baga sarkar jela kam dan pisah sisahan. Tega apsa bain bakan wan kepisahan ka sarkar India. Kata. Te kawai kata sagawai ho yung dai bat kane ngi labba katkum ka PAB report. Ka ni project approval board jongga PM Poshan Cell. Hakata ka report kira kan siya ba ka government of India kan release ka fund hapo lighthouse suite. Te hadin galai kusngi haswa galai kusngi de ban release ya ka fund na finance department siya ki education next giko handrai kumbalong ladakam na ban perlai temat ka dai ka interest ka ban seo ka state government ka panalize ya kata ka bang seo ko lai kusngi ta kata kat kum ga sos ka jong ngi sngo bi mat baga sarkar jella finance department kala sa panalize kalor ka ni ga jing pan slam ban seo an perlai ke pisah saka education next saka PM Poshan scheme